Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka dorbar shnong jata nong leer medang snit hot diang ka hendu tarik jeliu arjar pesan kalashim me karai ban persha bat khang ye ginu ki bakrong pisa na ki nong yo hapo ka yo jata kani ki jing shim rai ka shnong jata nong leer ka dei namar ba ka yo ka don hap deng ki jing bom yo smut ho jing mut jong ka rai lynching bat ka shnong kila pente bro ba kan ka yo kan plebet kumba ka julong hendai ha be dei ba ka bai krong na ki nong yo inom pat sha bat persha lada ki don kinu ki bawan ban krong ha ka ti ka yo to hagani kapor diat lamba jong pigi social media ngidon ka jing pampana ha ka bayi dei bat ka kamyo kani ka yo ka badon ha ka shnong jongi namar kumba kalong haduk mentahi kani ka yo kadang don hapdeng ka jing kadum karam ka jing bom bet ka jing bom yesu jing mud hapdeng jongi ka shnong jeta no ler bat ka rai de kumta ngi kumgador bar sinong jatang ler ngi lesim saisin pat ya gani kesin jam ba ngila rice kem ba ya gani gayo ngin play bat ngin penlong kumba ko julong ndrei habai dei pat bat ka baidan ni ka bai krong ya kinong yo ngin khang ngin persha shwa la don kino ki ba wan ban krong hangni hayo te kumta la kerpat ru ya kinong yo kinong hat ki bawan hagni ka yo ba kimbit ban ai baidan kat bom pat wan ka jing pen bej ni ka jing pen bradak muai pan namar ka jing kunrum karam kadang don menta habai de bekani ka yo hapdeng jongi ki trajaka ni ka shnong dor bar shnong jeta no ler bat ka bor jong karai lencing kini kilong ki jing pebra na ka liang ka jongi te la kerpat la bat la subha ban kerpat ya barok kinong sing yo ki bawan hagni ka yo kin sobha ban sim betalang hagani ka kam daga ba sobha ban nom pat ai ka baidan kum ka jing kwa ya ka jing penbet no namar klem ka jing penbet nani klem ka jing ya suthu jimut lang apden jongi ka dorbar sinong bat ka right kata ka long kan wanra sibun ki jing bersibun ki kunrum kanram te kumta sobha ngi kerpat ba wan nom ai ka baidan tat andayo ban penbet bat ban penbra dak muai pat kini kilong ki jing penbra khublei sibun